President jangka Meghalaya Filmmakers Association ubak Commander Sang Pliang ulapan pau ke jing sungukia ke bajur halor ke jing bambiang ke surak na Shillong semau kurwat bat radikor ke balakta eka yok ke kot jogi pat ba ke Southwest Khasi Hills District lingba ki kam jengok kai perthai namar bakum balong menta kini gi jaka jengok kai perthai ba internet kila susap kai hak ba ki nongwan kai ki duna sabab palat habai nujor bat ke jing internet ki jaka Ubak Commander Sang Pliang ula khot la wer yaki pat ba jong kadong kathan Southwest Khasi Hills District ban yami shakmat ban dawa na sarkar bakadai bet ban ai da kasurok ba lani ka National Highway na kabenta ka surak na lat maureng sa mau kurwat sa do ranikor khnang ba on la ban kentiu yaki kam jongok kai perthai hakani kathan menta ngaron hakani ka way na kijaka kaba ngila bandong bakadai ka way ni kijaka kaba kring yaki babun kinong wan jongok kai hang ni hakasinong hanong lang hakabagidon kini kimau bena dangshan ngala yo banwan yalam iki briu na po Australia habaki layero ya kejing internet jong ne kajaka bat mentang adon hang ni ya kaban penpau ya kejing don kam bangin kentiu yaki kam jengok kai perthai hakani kadong kathan kejungi hakani kathan Southwest borok kawai ngidon iki babun ki jaka jengok kai la kalong kani ka jaga ban pe iki mau bena ne nong lang la kalong yaka fish sanctuary hang tai haroba la kalong ulum nong senri la kalong ka senrang murin ngidon yak kshat urnar nang ta ngidon yaki wei ki jaka kum ka hot spring ha ka pau nam ha nang ta ngidon yaki wei ki jaka ki internet ki jaka jengok kai kum kane ka morong lang viewpoint bat kum ta ter te ban kentiu yakini ki kam jengok kai perthai ngidon kam yaka surok ka babiang kum ba kalong menta nang ne nadu lat moreng nadu na lat moreng hadu bangin napoi hang ni hamo kurwan ngiyo tang ye ka surok ka basniu ka ba ngila banong ka surok ka ba khoro kharam te menta ngi yo jingtep ba nakliang jong ka government ka kwa ye ka ban sina ye ka ne ka surok intermediate nadu lat moreng ha wailoi bar kum juru lengba na wailoi shamo kurwat lengba ka ne ka North East Infrastructure Development Scheme terei kum uai ni kisamla juga dong kathan ngas ngudon kam banak leng juga sarkar India kahap ye kaban itu no ye kene ka surok kum ka National Highway namar ba kini ki state scheme la ki snai ki surok ka jing he juga surok kan long tang kumba san meter tam kat ba ka National Highway kan dei ka tulen nang tangin yo aru ka surok ka ba 10 meter bar kani ka surok kan long ka surok kaba la ban kring ye shibun ki kam jingok kai perthai house nem hakini ki snem baladep nakliang jong menteri jong katnat badai kmi ka surok unitin katkari ulapan bena baya kani ka surok nalat moreng shemo kurwat hadu ranikor on itu no kum kawai na ki National Highway dan rei ngiola bantip na ki ikadaw la cancel no ye kene tengas ngo ba nakliang jong ki pajba jong ka Southwest ngiri bandawa bangin yo no la ka jong ka National Highway bar haju kapor ki nong mikmat ki badai na kani ka than kentup ya unomi khmat na mau kurwat na ranikor na mau plang bat na mau senram ru kumju kidi ban don ni kijingi trelang na kamtaban push ka central government bagin yo no la ka jong ka National Highway na don kijinget ke baskem bat ngi kum kisamlang ngidong kijinget ke baskem bala dang yo ka National Highway ki kam jingok kai perthai kin kiu hakane ka dong ka than chate lam ingi bat khamtam kin kiu hakane ka than jong kane ka than mau kurwat ka jongi bat kinwara ya shibun ki jingyo nong la dangi don ni ka National Highway kinwara ki jingyo nong ki bun ki samla ki ban la ban trei hakini ki jika jingok kai kinwara ki jingyo nong ki nong di jing di bat heki babun ki liang kentup ro ya ki ban sabo ya ki guest house la ni ki homestay kumba kalong menta namar bangim padon ni kita ki jaka ki babiang wan jingok kai ki turis ki dang duna ban wan bat ngim padon ro ya ki infrastructure ki babun ki liang tenga don ka jinget ki bas kem bakani ka kam tourism kan ni ka wei ka ban la ban kentiu ya ki kam ya ka yo kam yo jam ki samla kene dong kathan tenga sngo badi ban dawa teng e kum ki pajba kathan Southwest bangin ban yo no la ka jong ka National Highway kanang bagan long shisha ka jingem tiu ki kam jingok kai perthai bat haki wei ki benta